Sa shisien nga ai khublei ïa phi sha kane ka video translation. Kumba phi la ïohi ha ka thumbnail bad title, mynta ha kane ka video ngin tip kumno ban ïa text ha ka English bad Hindi. Ha kane ka video ngan pynkylla ïa ki ktien na ka English sha ka Hindi bad Khasi. Ka video kan long kaban ïarap bha ïa phi, ta ka daw sngewbha ïa peit naduh ba sdang haduh ba kut kane ka video khnang ba phin sngewthuh bha. In English, hey, how are you today? In Hindi, ओए, आज आप कैसे हैं? In Khasi, oi, kumno phi long mynta ka sngi? Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, hey, how are you today? Which mean in Hindi, ओए, आज आप कैसे हैं? Ha ka Khasi pat ka mut, oi, kumno phi long mynta ka sngi? In English, what are you doing right now? In Hindi, आप अभी क्या कर रहे हैं? In Khasi, phi dang leh aïu mynta? Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, what are you doing right now? Which mean in Hindi, आप अभी क्या कर रहे हैं? Ha ka Khasi pat ka mut, phi dang leh aïu mynta? Hangne, shu mutdur jia ryngkat ha kata ka por ba ki kylli ïa phi, what are you doing now? आप अभी क्या कर रहे हो? Phi dang leh aïu mynta? Te jia ryngkat ha kata ka por phi dang pyrkhat shaphang jong ki. Te da ka English phin ong kumne, I was just thinking about you. Ha ka Hindi phin ong kumne, मैं बस तुम्हारे बारे में सोच रहा था। Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मैं तो बस तुम्हारे बारे में सोच रही थी। Ha ka Khasi, nga shu pyrkhat shaphang jong phi. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, I was just thinking about you. Which mean in Hindi, मैं तो बस तुम्हारे बारे में सोच रहा था। Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, मैं तो बस तुम्हारे बारे में सोच रही थी। Ha ka Khasi pat ka mut, nga shu pyrkhat shaphang jong phi. In English, I missed your message, sorry. In Hindi, मैं आपका संदेश नहीं देख पाई, क्षमा करें। Bad lada phi dei shynrang te phin ong kumne, मैं आपका संदेश नहीं देख पाया, क्षमा करें। Ha ka Khasi, map nga khlem ïohi ïa ka message jong phi. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, I missed your message, sorry. Kaba mut ha ka Hindi, मैं आपका संदेश नहीं देख पाई, क्षमा करें। Bad lada phi dei shynrang te phin ong kumne, मैं आपका संदेश नहीं देख पाया, क्षमा करें। Ha ka Khasi pat ka mut, map nga khlem ïohi ïa ka message jong phi. In English, can we talk for a while? In Hindi, क्या हम थोड़ी देर बात कर सकते हैं? In Khasi, ngi lah ban ïakren khyndiat? Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, can we talk for a while? Kaba mut ha ka Hindi, क्या हम थोड़ी देर बात कर सकते हैं? Ha ka Khasi pat ka mut, ngi lah ban ïakren khyndiat? In English, you always make me smile. In Hindi, तुम हमेशा मुझे मुस्कुराते हो। In Khasi, phi barabor phi pynlong ïa nga ban phuh samrkhie. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, you always make me smile. Kaba mut ha ka Hindi, तुम हमेशा मुझे मुस्कुराते हो। Ha ka Khasi pat ka mut, phi barabor phi pynlong ïa nga ban phuh samrkhie. In English, I like talking to you. In Hindi, मुझे आपसे बात करना पसंद है। In Khasi, nga sngewtynnat ban ïakren bad phi. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, I like talking to you. Which mean in Hindi, मुझे आपसे बात करना पसंद है। Ha ka Khasi pat ka mut, nga sngewtynnat ban ïakren bad phi. In English, you are really fun to chat with. In Hindi, आपके साथ चैट करना वाकई मज़ेदार है। In Khasi, sngewshngaiñ ban ïa text bad phi. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, you are really fun to chat with. Kaba mut ha ka Hindi, आपके साथ chat करना वाकई मज़ेदार है। Ha ka Khasi pat ka mut, sngewshngaiñ ban ïa text bad phi. In English, your message made my day. In Hindi, आपके संदेश ने मेरा दिन बना दिया। In Khasi, ka message jong phi ka pynlong ïa ka sngi jong nga. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, your message made my day. Kaba mut ha ka Hindi, आपके संदेश ने मेरा दिन बना दिया। Ha ka Khasi pat ka mut, ka message jong phi ka pynlong ïa ka sngi jong nga. In English, I enjoy our late night chats. In Hindi, मुझे देर रात तक हमारी बातचीत पसंद है। In Khasi, nga sngewtynnat ïa ka jingïakren jong ngi haduh ban da miet. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, I enjoy our late night chats. Kaba mut ha ka Hindi, मुझे देर रात तक हमारी बातचीत पसंद है। Ha ka Khasi pat ka mut, nga sngewtynnat ïa ka jingïakren jong ngi haduh ban da miet. In English, did you eat? In Hindi, क्या तुमने खाया? Ha ka Khasi, hato phi la dep bam? Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, did you eat? Kaba mut ha ka Hindi, क्या तुमने खाया? Ha ka Khasi pat ka mut, hato phi la dep bam? In English, are you free this weekend? In Hindi, क्या तुम इस सप्ताह में खाली हो? In Khasi, hato phi lait ha kane ka kut taïew? Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, are you free this weekend? Kaba mut ha ka Hindi, क्या तुम इस सप्ताह में खाली हो? Ha ka Khasi pat ka mut, hato phi lait ha kane ka kut taïew? In English, can I call you later? In Hindi, क्या मैं आपको बाद में फ़ोन कर सकता हूँ? Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, क्या मैं आपको बाद में फ़ोन कर सकती हूँ? Ha ka Khasi, nga lah ban phone pat ïa phi hadien katto katne por. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, can I call you later? Kaba mut ha ka Hindi, क्या मैं आपको बाद में फ़ोन कर सकता हूँ? Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, क्या मैं आपको बाद में फ़ोन कर सकती हूँ? Ha ka Khasi pat ka mut, nga lah ban phone pat ïa phi hadien katto katne por. In English, do you like music? What kind? In Hindi, क्या आपको संगीत पसंद है? किस तरह का? In Khasi, phi sngewtynnat ban sngap jingrwai kum kino jait? Kynmaw, ha ka English, do you like music? What kind? Kaba mut ha ka Hindi, क्या आपको संगीत पसंद है? किस तरह का? Ha ka Khasi pat ka mut, phi sngewtynnat ban sngap jingrwai kum kino jait? In English, what's your favorite movie? In Hindi, आपकी पसंदीदा फिल्म कौन सी है? In Khasi, kaei ka film ba phi sngewtynnat tam? Kynmaw, ha ka English, what's your favorite movie? Kaba mut ha ka Hindi, आपकी पसंदीदा फिल्म कौन सी है? Ha ka Khasi pat ka mut, kaei ka film ba phi sngewtynnat tam? In English, take care and don't forget to smile. In Hindi, अपना ध्यान रखें और मुस्कुराना ना भूलें। Ha ka Khasi, da sumar bha bad wat ym klet ban phuh samrkhie. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, take care and don't forget to smile. kaba mut ha ka Hindi, अपना ध्यान रखें और मुस्कुराना ना भूलें। Ha ka Khasi pat ka mut da sumar bha bad wat ym klet ban phuh samrkhie. In English, sleep well and dream sweet. In Hindi, अच्छे से नींद लें और मीठी सपने देखें। In Khasi, thiah bha bad phohsniew kiba thiang bathiang. Kynmaw, ha ka English, sleep well and dream sweet. Kaba mut ha ka Hindi, अच्छी नींद लें और मीठी सपने देखें। Ha ka Khasi pat ka mut thiah bha bad phohsniew kiba thiang bathiang. In English, we'll talk to you tomorrow. In Hindi, कल आपसे बात करूंगा। Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, कल आपसे बात करूंगी। In Khasi, sa ïakren bad phi lashai. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, we'll talk to you tomorrow. Kaba mut ha ka Hindi, कल आपसे बात करूंगा। Bad lada phi dei kynthei te phin ong kumne, कल आपसे बात करूंगी। Ha ka Khasi pat ka mut sa ïakren bad phi lashai. In English, good night, special person. In Hindi, शुभ रात्रि, खास व्यक्ति। In Khasi, thiah bha briew bakyrpang. Kynmaw bha ïa kane, ha ka English, good night, special person. Kaba mut ha ka Hindi, शुभ रात्रि, खास व्यक्ति। Ha ka Khasi pat ka mut thiah bha briew bakyrpang. Good night ka mut शुभ रात्रि ha ka Hindi, thiah bha ha ka Khasi. In English, I love how easy it is to talk to you. Kaba mut ha ka Hindi, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आपसे बात करना कितना आसान है। Ha ka Khasi pat ka mut, nga sngewtynnat eh naba haduh katno ka long kaba suk ban ïakren bad phi. Khublei ïa phi sa shisien naba phi la ïaineh haduh ba kut kane ka video. Te nga kyrmen skhem ba phi la nang bad phi la tip bad phi la ïoh jingmyntoi katto katne lyngba kane ka video. Te ïa kaba mynta tang hangne hi, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. So take care and keep on learning.